Ukurtong ka National People's Party NPP u Dr. DRL Nonglait hakasan trik ngailar uloong baka jingyat yalap election jong u hakinikisan riu banai baladep kalalong ka bashir hem bha bat ba udon ya ka jing sngew skhem ba unyo ya ka jingjom da ka jing kershan jong ki pait ba ngala beteng bandit suki jai shau pait ba Henry ka jingwan shakmat jong upait ba kalong ka ba ai men sim shibun da ka jing kershan jong ki pait ba ngam don ka nu ka jing arta tin bangin poi shakathong ka jongi bat ngin yo ya ka jing jom ong u Dr. Nonglait kani ka de ka election baro kila banya kun la ki de ki nong hikai ki officer ni manu ru ka de ka kam ka ba e bat ngan om khen sting Henry nga sngo thikna bangin yo ya ka jing job la ong u Dr. Nonglait upin tibru bak Executive Council jong ka school ba Northeastern Hill University nehu kabala long ha ka South Rik nailar ka ai ka jingman jor na kabenta jong u bat way pat u kertong bakinya kun ya kanik election ka banwan I keep my pace slow and steady, but the response is quite positive, and I hope we will achieve the goals, and with the support of the people, I don't have any doubt that we will come out successfully. There is no such battle as you have said, like professional. This is election, and everyone can join the fray. Be he or she a teacher, an administrator, or anyone. It is always challenging. I should not take it lightly, but then I'm sure that we will come out successfully. The Executive Council has been held yesterday, and it was decided that permission will be given to me and also to the other person. But then the minutes have not been out, and as soon as the minutes are out, then only they will issue us their NOC.